Pilong kum Messi bar Ronaldo. Parlok balai banga ong pilong kum Messi bar Ronaldo. Kendiat abang apa ya gini ki player bapau nam tam jangka pertai haga jok mentah. Ngayo i bagi day ki player bateri sitam ha haga jingilek kai jongki. Na ka benta ban yo thap ya ka gol bat ban wanra ya ka jingjok na ka benta ka tim. Ken mau bha haba pipet football ada Messi bar Ronaldo kira ya ka ball. Wat mut bakin yo ra lane kin yo thap da ka pasuk siapa gol. Namal bun ki player ki ban penwit ki ban khanganti ya ki khnang bakin om yo ban thap da ka pasuk ya ka ball siapa gol. Bat Messi bat Ronaldo ki haban selut la ka buj ka bor kat pala. Ban yele ya ki weipat ki player ki ba persang ban khanganti ya ki ban thap ya ka ball siapa gol. Bat bun sin ha ka jingsha thong penwit kam dei tang ha wei player Henry haba kira ya kabor. Teng haki laingut saungut ki player ki dangbe ban ketong ban penwit baki nom yo ban shoot ya kabor siapa gol. Bat bun sin haka jingsha khang lenti palat haki weipat ki player ki bayale persya ki mat wat ya ka jing mensau haba ki menang shoot ban yele kairu. Henry wat laki la mensau wat mut pat bakin sange no ya ka jingile kai jongki. Henry kata ka jing mensau kanang penlong baki nang trai sitom shu. Bat day kini ke jinglong ka bayalam yaki siya ka naam ka buram ka bakraw ha ka purutay. Kumta nga yo bun kinuksa habang apet yung Messi bat Ronaldo lambat kiway ru ki player football jang ka purutay. Kan mau baka jing jonga jang piru kalong kum Messi Ronaldo lane kum kiway pat ki player ha pedeng ka madan. Namar ka ne ka purutay ka bangi kalong kum ka madan football jang ka jing ha ka bangi hap ban yale ha ka ne ka purutay. Bon ngin sya penwit sya khang lenti ha ke jing habang ile ya kano ka kam ban poi sya ka thong jong ka jing jam. Bat ngi hap pat ban sei la ka buj ka bor ban trai sitom ban poi sya ka ta ka jing jam. Bat ban poi ru sya ka ta ka nam ka buram. Habang ile ya kano ka benta ka bat dei ban poi sya ka thong. Kan poi ka bor bangin sya job ha kita ki jing lani ki jing penwit. Henry kumbalong Messi Ronaldo bat kiwai ngim day pat ban syuhun ha kita ki jing sya job lani ki jing mensau. Kumbalong ki player football wat lagi mat ki jing mensau Henry ki yai treish dom syu ban poi sya ka thong jong ka jing job ha ka jing ile kai ka ba arpan. Kane ka long kan nuksa bangayo na ka pangapet ya ka football leng ba ka jing ile kai ki player ba kraw jong ka purthai kumju wat nadu nasionong na thawru kumju ngayo i ba yu no batbet ki sedang ban be ki sedang ban khang lenti na ka benta bu un yo ara da ka basuk ya ka bor. Kumta kamlong ka basuk ya ka no ka jing embreu ka perthai. Kin dan bet ki jing sha khang lenti ki jing sha penwet ha ki jing jong ka jing Henry to ngin yang ban trai sitam ban yai persang kumpalong ki player football khnang bangin poi sekliar ka jing jam.